Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sa shisien nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Nga ïoh wan ban ïakynduh ïa phi bad hapdeng jong phi kiba thrang bad kiba sliang, kiban sngap ïa ka khubor ka ktien U Trai. Nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki khun jong U Blei ha ka kyrteng kaba thiang kaba im kaba don bor jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka por ka don ka khubor ba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga kaba ngan sam hapdeng jong phi. Kata ka dei ka long ba ha ri khlaw don bun ki jingpynshoi. Phi lah ban lap na ka Gospel jong u Mathaios, 4 lynnong, dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien ki ong kumne: Ynda kumta la ïalam ïa U Jisu da U Mynsiem sha ri khlaw ba yn pynshoi ïa u da u Soitan. U Trai jong ngi U Jisu, U Syiem jong nga jong phi, u wan sha kane ka sla khyndew pyrthei bad la ïalam ïa U Jisu sha ri khlaw da U Mynsiem. Ka ri khlaw ka thew ïa kane ka pyrthei kaba ngi ring mynsiem, kaba ngi tan mynsiem. Bad phi tip, kine ki sngi ba ngi im, kine ki ïa kaba ngi im, kine ki por ba ngi im, ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Mynsiem jong U Blei u kwah ban ïalam ïa nga, u kwah ban ïalam ïa phi sha ri khlaw. Nga ong ïa phi, to pynkohnguh ïa lade, to pyndem ïa lade. To shah ba U Mynsiem jong U Blei un ïalam ïa ngi sha ri khlaw. Ka ha ri khlaw ki jingpynshoi kiba bun rukom ha ri khlaw. Ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ki jingpynshoi kiba bun rukom kaba ngi kynduh. Hynrei kynmaw, shah ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa phi sha ri khlaw. Ha ri khlaw don bun ki shiah kiba thar ïa ka jingim jong nga jong phi. Ha ri khlaw don bun ki maw jingthut. Lada phi mut ban ïaid ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki maw jingthut kiba bun. Lada phi shah U Mynsiem Bakhuid ïalam ïa phi ha ri khlaw, phi tip ne em, ki dieng pynkiang kiba bun. Ha ri khlaw dap da ka jinglynga, ka jingsngew pisa. Ki khun Israel ki sngew lynga, ki sngew pisa ha ri khlaw. U Moses namar ka ding ka jong U Trai ka pluh ka dohnud jong i, i sngew lynga, i sngew pisa ha ri khlaw. Ha ri khlaw dap da kata ka jingsngew lynga, ka jingsngew pisa. Ka jingsngew lynga, ka jingsngew pisa ha ri khlaw. Bad ha ka ri khlaw don bun ki jingpynshoi. Don bun ki jingpynshoi ha ri khlaw. Kumno pynshoi ïa U Jisu? Namar ba U Jisu shah jingit 40 sngi 40 miet. Hadien ba u la shah, hadien ba u la thngan, ynda u la thngan, u nongpynshoi u wan. U nongpynshoi u wan bad u pynshoi ïa U Jisu, u ong ba, shisha lada me long u Khun U Blei, hukum kine ki maw kin long ki kpu, men bam men kdang. U nongpynshoi un wan ha ngi ki briew, ynda ngi la don ha ki jingeh. Ba kane ka jingim jong ngi kaba don ha ri khlaw, ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ynda ka jingim jong ngi ynda ka poi ha ki jingeh, hangta wan ki jingpynshoi. Lymda ngin puson bha, lymda ngin pyrkhat bha, kano kaba dei, kano ka bym dei. Lymda ngin puson da pyrkhat bha, lymda ngin pule ka ktien ka jong U Blei, lymda ngin puson ïa ka ktien jong U Blei, kynmaw, ngim sngewthuh, ïoh ngi shah ngat ha ka jingpynshoi. U Jisu kumno u ong ïa u Soitan? Ym da u kpu u briew un im, hynrei da ka ktien kaba mih na U Trai uba U Blei jong nga jong phi. Kaba mut ba ngi mynta kum ki briew, bunsien ngi ki briew, tang ban lait ïa ki jingeh, ngi kohnguh ïa ka bym dei ruh, shah ngat ha ka jingpynshoi jong u Soitan. Kynmaw, ngin ym pyrkhat tang ïa kane ka doh, ngin pyrkhat ruh ïa kane ka mynsiem jong ngi. U Jisu u ong ym dei tang da u kpu u briew im. Ka mut ba U Jisu u ong ba ym dei kaba ngin pynsngewbha ïa kane ka doh, ym dei ngin pynlong blei ïa u kpoh. Hynrei kynmaw ba ngin pyllait im ïa ka mynsiem jong ngi. Ngin pyllait im ïa lade. da ka ktien jong U Blei. Haba wan ki jingtynjuh, haba wan ki jingpynshoi, ngin pule ka ktien jong U Blei. Ngin puson ïa ka ktien jong U Blei. Kumno ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi. Kumno ka ktien jong U Blei ka pyni lynti ïa ngi. Ynda phi la pule ka ktien jong U Blei, ynda phi la puson ïa ka ktien jong U Blei, phin lap ïa kata ka lynti kaba dei biang ba phi dei ban ïaid, ba ka jingbabe kan ym lap ïa phi. Ym da u kpu briew un im, hynrei da ka ktien ba mih na U Trai. Da ka ktien jong U Blei ngin lait im. Da ka ktien ka jong U Trai ngin lait im. Ha ri khlaw don bun ki jingpynshoi ha ngi kum ki briew. U Jisu u mad ka jingpynshoi. Bad u Soitan u ïalam ïa u sha ka nangbah kaba khuid. Bad u pynshong ïa u hajrong ka templ. Bad u ong ïa u, shisha lada me long u khun U Blei, pynnoh ïa lade. Naba la thoh, un hukum ïa ki angel kin rah ïa me ki kti jong ki. Ha me ïaid ïoh me jynthut ïa u maw. U Jisu ong ïa u, to wat tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Kane ka jingpynshoi kaba wei ha ngi ki briew. Namar ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ka pyrthei ri khlaw kaba ngi don, ha kane ka pyrthei kaba ngi don, kaba ngi ring mynsiem, kaba ngi tan mynsiem, kane ka dei kata ka ri khlaw. Bad ka jingpynshoi ïa ngi hi kaba bun. Ka nangbah kaba khuid, u Soitan ïalam ïa u Jisu. Ka thew ka jingmut ha ngi, kynmaw. Ngi ki briew, ngi ki briew baroh, kane kawei ka long ka jingduna jong u paralok. Ki jingduna ki lok. La long kat u, ka long uba rit, kat u symbai tyrso ruh. Ngi ïohi shynna kdar ka jingduna jong ki lok. Ka jingduna jong lajong kaba heh kat u hati, ngim ïohi. Ngim ïohi. Ïoh lehse don mano mano uba don hapdeng jong ka jingsngew ba ka jingïaid lynti u la pyndep lut ïa ki rukom. Phi ïaid lut ïa ki rukom, phi sngew biang. Bad phim ïohi ka jingduna, phi sngew biang. U Soitan un ïaroh ïa phi, un ong ïa phi, phim don jingduna. Phi biang, phi biang, u rah ïa phi shajrong. U pyni ïa phi, phi biang, u ïaroh ïa phi. Hangta wan ki mynsiem sarong. Shisien la wan ka jingsarong, phi tip ne em, U Trai um sngewbha. Bad U Trai u ïaleh pyrshah. Dei te ka daw ka long ba ha kane ka ri khlaw kaba ngi im, ki jingpynshoi bun rukom ki wan ha ka jingim jong ngi. Kumno u Soitan pynshoi biang ïa u Jisu? U ïalam ïa u sha u lum uba jrong. Bad pyni ïa u ïa kata ka hima jong kane ka pyrthei. U pyni ïa kata ka burom jong ka pyrthei. U pyni ïa ki jingsngewbha ka pyrthei. Kat ïa u Jisu u ong, lada me dem mane ïa nga, ngan ai lut ïa me. Phi tip ne em, ngi don ha kane ka pyrthei ri khlaw, ki jingpynshoi kiba bun rukom kin wan ha ngi. Phi tip ne em, ynda ngi la poi ha u lum uba jrong, hajrong ha khlieh, bad ki khmat jong phi kin ïohi, bad phi i kwah. Phi i ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Sngap. Phi i ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ki khmat jong phi phin ïohi ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei kynmaw, ka ktien jong U Blei ka maham ïa nga ïa phi. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Wat pynsnem ryngkat ïa lade bad ka pyrthei. Ka maham ïa nga, ka maham ïa phi. Phin i ka nam jong kane ka pyrthei. Bun ngi ki briew ki kwah ban long uta uba don nam. Bad phi i ka burom jong kane ka pyrthei. Bun ki briew ki kwah ïa ka burom ha kane ka sla khyndew pyrthei. U Jisu u long Blei ba dap da ka burom. U wan ha kane ka ri khlaw, la ïalam ïa u da u Mynsiem sha ri khlaw. Phi tip ne em? Um shym wan da kum uta uba khraw, uba don bor, uba don burom. Phi kata baroh phi lap ïa ka Baibl. Hynrei kynmaw, kynmaw, ha u kane ka pyrthei phin i ka burom jong ka. Haba phi ïohi ba dei bun ki briew ki i kwah. Hynrei kynmaw ba ïoh ngi shah ngat ha ka jingpynshoi. Kynmaw, ha ri khlaw ngi im ki jingpynshoi. A pyrthei, hangta u clear lum, phi i ka pyrthei bad kata ka jingsuk jong ka phin ïohi. Hynrei pleng ka dei ka jingshukor. Ka dei ka jingshukor. Ym don jingsuk ha ka pyrthei. Ym don jingsuk ha ka pyrthei. Ha pyrthei dap tang ka jynjar. U Jisu u ong, ngam shym wan ba um shym wan ban buh ka jingsuk ha ka pyrthei. Hynrei ka wait ba ka long ka ktien ka jong u. Kata U Trai u ong. Bad ka jingsuk kaba shisha hi ka long ha U Jisu. Ong ïa ka jingsuk jong nga nga ïehnoh ïa phi. Bad ka jingsuk ka jong U Blei ba kan ïoh synshar ïa nga ïa phi, ba ngin ïoh im ha ka jingsuk ka jong U Blei, ha ka hima ka jong U Blei. Nga ong ïa phi bad nga kyntu ïa phi, ha kane ka pyrthei ri khlaw ba ngi im, shah ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa phi. Shah ba U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa phi. Shah ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam, un hikai ïa phi. Phi ïoh long ki khun ki jong U Blei. Hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ki jingïaleh, hapdeng jong kine ki jingsngew jynjar jong phi, hapdeng kum kine, phi tip ne em, lada phi ïaid shaphrang, U Mynsiem Bakhuid un ym ïehnoh ïa phi. U Jisu ruh un ym ïehnoh ïa phi. Bad kumba U Jisu la jop, ngi ruh ngi jop. Kynmaw, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ka pyrthei ri khlaw, kaba dap bad kiba don tang ka jingpynshoi ha bun rukom. U Blei kyrkhu ïa phi, kane ka khubor ba lyngkot ha kane ka por ba